himen ko pera bayid how try Jesus Christ ngiyos ngo artiligi Jingpule babahamen tagasngi naka gospel ngiyos ngo syapang ukinrad uba ulasam mar kawai katengka hawu haki syakri shipomod kumjurang ngiyos ngo naka kitab Jingpynpaw bakran sautanat yaka Jingpynpaw jangu Yanis bakuit hakapor ba udon haka daulinong Patmos ulayo i yaga jingkang jangkane ka beneng kala Blei nangta ulas tang ben yo i yakie ke ba itinat ba shomin siam iabu kumno ulala ben yo i kaktinu Blei ka kranchai ka dar haba umen siam bakuit ula shimdi pura iabu umen siam bakuit ula wan hiar kadbanang ro ya ke jimpen slay jung men siam bakuin ulala ban i ya ka beneng bala Blei hakama jangu ulayo i ya uta ubashong ket badon ki kapansngiat halo jungu nangda ulas tang ben yo i ya ki mau kordor ulayo i ya mau emerald badula yo i usumpelin ulayo i ya ki arpo saungut kitemen ulayo i bon kie baro kaba itinat ngi yosngo ya ka number henyo arpo saw ngila yosngo ya ka number saungut kimrad useng masi bad uwe ubapet kum ubruyo nangda upukini don bon gidakishin kaba ngila ban yosngo naka kitab Jingpynpaw but habangi yusno syapang u sembelin ngilaban tip kaya kedak kasin jong kane namar kane kalong ga jingkulang jongo Blei ya unowa hadin ga jingsle but usembelin ulong kedak kasin jong ka jingia menjur but ke jingi jongo Blei ke Jingpynpaw ya ke jingi jongo Blei kane kalong kru kedak kasin jong ga jutang jongo Blei but ki brio ba unum penjoshu yaki brio ba dondru yaki mau koridor ka ba itinan kane baro kilong ki dakashin jonga bat ka ding lemba ka la penjot ya ka perte lemba ka ding ka ba hap halor ka Sodom god Gomora la penjot ya ka perte ki brio ki ba im ha ka po Badminda utrai udang ai jingkermen jongu sembelin ba onam don shu kum kita ki jingchot lada ngi khaloi ban yai rengka bad ublei south liki mrat kabang yoi kine kilong ki dakishin jongu Isaya nong ya tulupa Jeremia nong ya tulupa bad Ezekiel nong ya tulupa nangda ka bad ki dur badon ki kema shadin baro kane kalong ka bor ka itian ka ba ublei ula ai ha ki prophet na ki posha ki por ban kren bad ban penshai ki brio ban yalam ya ki brio ya ki bangit ya ki nombur jongo Blei na ka pop shaka jingjo bad upukini uba her kalong ka dakashin jong ka jingkwa jongi iwei ban tur sajan ya Blei bakamen siam jongi kade ban tur sajan Blei bandup yo mad ya kaburam jongu banangda ngiyusngo syapangi hinyo tiliki ding sharak lese ne kejinga kabawan toik na beneng na kabenda jongi ngilaban nong kalaban long sacrament ne kaneban kana ngilaban ongoro kane kalam ka dakashin jang ka jingchanai but ka jimpura badar po sau ngot ki ramba kini ki ki nong to bakuit but ka nombatai ba jong syapang ki jingto bakuit ki kine kilong arpo sau ngot ki angel ki ba yada ki ba apahara ya manla ki kanda jong ka jingim jongi arpo sau kanda but kidang peg kidang sumar kidang apahara man ka kelip ma jong ka jingim jongi ki angel ki ba peg ki ba sumar ko himan ko para kane kalong ka dakka shin jong ka jingkamen yang iwai pe
Kini ki daki shin baro kilong ki daki shin jong ka jingir jong Blei yangi. Kane kalong ka daka shin jong ka jingkut no ya ka Jingpynpaw. Kane kalong ka daka shin jong ka saiñdur ya ka jingim jongi. Kane kalong ka daka shin jong ka Jingpynpaw na ka binda jongi. Baru u Blei u Jingpynpaw ha u yanis bakuin ya kane ka dak baro haba u dap daka bor jong men siem bakuin. But bandups ngawutu yang ka bor jong Blei ka daka shin jong Blei ngidon kam ya ka Jingpynpaw jong men siem bakuin ha ka jingim ka jongi. Kalam ka ne ka Jingpynpaw jong men siem bakuin ngim laban shempang bats ngawutu ya ka jingmut jong Blei. Haba wan telem halo jongi ya ka jinge babun jai. But no na ka gospel ukinrad Shua baun lei ula pen kamdino shipongod ki shakri ya uwe ka tengka pesa tengka siar ke ong bad don giba pentre kampha henre ladangi pe tang laingut ukinrad ula kod haba ula ai sa shipongod kabamut haba ula shim nuksa na laingut ulala ben yo I don napadang jongi kiba trekam kiba smart ban trekam kiba kongo ya ka sur ba ka jingang no jongo Blei kaba kongsan ki shakri kiba snowto ya ka jingmo jongo Blei ki shakri kiba wad ya ka jingkwa jongo Blei shakri kiba shampang ya ka jingang no jongo Blei ngi longi shakri But ni don kam ban snowutu kae ka jingang nur jongo Blei na ka benda jongi ladangi em kalam snowutu ngin solong ki ba mutla ngin solong ki ba jait pade ngin solong ki ba jaitu ngin solong ki ba wad daw ban kinno penrem yawu kinran habang ngim pat don ga jing snowutu ya ka saiñdur ka jongo Blei ha ka jingem jongi naga daga daw uwe shakri ubalayo iyaka pisaka tengka ban traikam ban kamai ula sop iyakane ha urumal but treishu ban kamai kane kalong ka jinglong jong babon ngod ha kane ka juk haba kimpat don ka jingsotu ka ba pura ka ba shai shapang ka jinglong jong Blei ka mon jong Blei ka saiñdur ka jong Blei ha ka jingim jongi kin kalalong ki ba jaitu kin kalalong ki beriyo ba jaitu bam treishu ban kongu ya Blei henre ladang yai rengka badutrai ha ka jingduwai ha ka jingri Blei ngin kalalong ki shakri basmat ban trekam basmat man snowtu ka jingang nur bat ka jingtumo ka jingmut jong Blei ban ngin penroi ya ki sap ki pong jongi ngin penroi ya ka jingim jongi ngin roi ha ka jinge jongi knamba ngin dup laban her sha utrai kum ka pukini bakher baro hinri utile ke tapniam ka ba u isaya ulayoi habening ha ki sarap ngin sastang ban ruai burom kau Blei ngin stang ban ruai bakui Blei habangi yang saki habangi yang hakama jongu hakaburom jongo Blei ngin stang ban sautu ya ka jingkardor jonga jingkuit ko himmen ko para hakane ka jingmane jongi hakane ka yukerish bakui jongi tongin longi shakri bakoloi ban tre tongin longi shakri ba ino ya ka pop bangilongi shakri ba wat barabor ya ka Jingpynpaw jonga men siam bakui bandup yo I ya ka burom jongo Blei happening Jisu be I karku kardo yangi pensle yangi bangin dup la ban yo mad but yo I ya ka burom jame ha ka jingim jongi ha ka jing shakri ba hok jongi en yaro ya utrai Jisu Christ